Khublei ïa phi ki paralok bad ki para bangeit ha kane ka step sha nyngkong jong ka taïew. Nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen, da ka dohnud, da ka mynsiem sha kane ka jinghikai niam kaba ngin sa sdang mynta, bnai ba nyngkong jong u snem 2024. Hooid, ngi la ai ar tylli ki por ba la dep, taïew ba la dep ngi ai tang ki khubor Christmas, ki khubor snem thymmai, bad mynta ngin sdang biang ka jinghikai niam kumba ngi ju leh. Da ka jingkmen nga pdiang burom ïa phi, ba nga ainguh ïa phi ba phi ïa shim bynta barabor ha kane ka jinghikai niam jong ngi. To, ngi khot ngi wer ïa U Blei uba long u nonghikai, uba long u nongsngap, u nongpeit ïa kane ka jinghikai niam jong ngi. Te namar kata nga khot ïa phi, ngin sdang da kaba duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngi ainguh ïa me Blei na ka bynta une u snem thymmai 2024. Hooid, mynta ngi la poi sha ka 15 tarik u bnai ba nyngkong jong u snem 2024. Hynrei ngi la ïoh lad ban ïa ainguh ïa me ha kane ka jinghikai niam jong ngi. Ba me la kyrkhu ïa ngi u snem barim ba ngi poi sha u snem ba thymmai. Te ai ka jinghikai niam ba nyngkong jong ngi u snem ba thymmai, ka long jinghikai niam ba me hi U Blei men hikai ïa ngi, men pyntip lynti ngi ban hikai. Te nga kyrpad me Blei, me kyrkhu ïa ki paid ba ïa ïoh bynta ha kane ka jinghikai niam jong nga. Ryngkat bad me U Blei u ban hikai ïa ngi, lyngba ka rmiang shyntur jong nga, te sngewbha kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ai ba kane ka step ka long ka step ba phyrnai, ka step ba wanrah jingkyrkhu, ka taïew kumjuh. Khublei shibun Blei, na dong sha dong kyrkhu ïa ngi. Ngi pan ïa kine baroh da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nga bud ïa ka ktien U Blei na ka shithi ba nyngkong jong u Paulus sha u Timothi, ka lynnong ba 2, 8 haduh 10. Nga da kwah eh ba ki rangbah ki duwai ha man la ki jaka da kaba rah kti shajrong, ïa ki kti kiba khuid khlem jingbitar bad jingïania. Ha kajuh ka rukom ki kynthei ki dei ban leh don akor ïa lade, ki dei ban riam don akor bad shida, bad ban ym leh thaw dur pynitynnad shñiuh, ban ym deng ksiar ne paila, ne ban ym kup da ki jaiñ kordor. Hynrei kumba ka dei, ki kynthei kiba phla ba ki long kiba riewblei, ka jingriam jong ki ka dei ban long kaba shisha. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok bad para bangeit ba ïeit, ha kane ka step sha nyngkong jong ka taïew, ka jinghikai niam kaba nyngkong ha une u snem, nga kwah ban ai jinghikai niam na kato ka jingpule ba sngewtynnat mynta, kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka jingriam, shaphang ka riam ka beit bad kumno ngi riam. Hooid, Paulus u kren lyngkot hynrei u mut kumta shaphang ka riam ka beit kaba ngi don bad kumno ngi dei ban riam ha ka jingim jong ngi na ka jingriam jingbeit kaba ngi don. Te lada ngi phai sha ka history jong ka jingsdang ka jingriam ki briew, nga tharai ba naduh ka por ba don u briew sha kane ka pyrthei, u briew u la sdang ban wad ïa ka riam. Typically ka riam, aïu riam naduh ba sdang? Briew riam naduh ba sdang, nga tharai da ki sla dieng sla siej. Ka pule kitab Genesis ka lynnong ba 3, 10. Hadien ba u Adam bad ka Im ki la leh pop, U Blei u la wad ïa ki, haei phi don? Ki la jubab, hangne ngi don, ngi rieh, namar ngi long kiba lyngkhuid. Te ngi ïohi ïa kato ka dur, kumno ki da ïa lade, kumno ki riam da ki sla dieng sla siej, ne da ki lah ban ong da ki sla kait, ki suh ïa ki, pynlong kawei ka riam ban da ïa lade na ka jinglong lyngkhuid, ban da ïa lade na ka jingkhriat, na ka jingsyaid, jingshit palat ka mariang. Te namar kata naduh ba sdang ki briew la sdang ban riam. Wan sha ka pyrthei, mar wan wad ka riam ban pynkup, ban riam, ban pynitynnad ïa kane ka mat ka phad kaba ngi don. Ngi pule ha ka Gospel jong u Mathaios, lynnong kaba 3, 4. Ngi kynmaw shaphang kato ka jingïalap jong u Ïoannis Nongpynbaptis ha ki briew. Kane ka Gospel ka ïathuh ïa ngi u riam da ki snieh mrad, u bam da ki phan khlaw, ki soh khlaw, ka riam jong u da ki snieh mrad. Te mat naduh ba sdang ki briew ki la wad lad kumno ban riam, ban da ïa kane ka met na kine kitai, ki riam da ki snieh mrad. Nangta don shuh shuh kiba ki la, ynda ki la ïaid shakham shakhmat. Ki la ki thaiñ da kine ki shñiuh mrad, ki shñiuh mrad, ki thaiñ ki kum ka jaiñ, ki phong ïa ki kum ka jaiñ, kumba ka jaiñ ba ngi don mynta. Te man la, naduh ba sdang ki briew ki sdang ban riam da ki sla dieng sla siej, sdang ban riam da ki snieh mrad, sdang ban riam da kine ki shñiuh ki mrad, bad da kiwei kiwei, kaba nga tip, kaba nga lah ban sngewthuh, ki dei kito ki riam. Hangta ha ka por hyndai hynthai. Te kaba dang ïaid ki por, kaba dang ïaid ki por ngi i ba ki briew ki sdang ban thaiñ da ki jaiñ. Ki jaiñ mynta itynnad ka juk jong ngi. Ka juk jong ngi ki thaiñ da ki jaiñ ba ki la lah ban riam kham bha ban ïa kaba riam bha mynshuwa. Hooid, ha kato ka por ki briew dang long palei, long shida, shisur jingmut, shisur jingim. Lehse kim pat tip, kim pat sngewthuh kumba ngi sngewthuh mynta. Ngi mynta ngi riam beit, ngi riam bha, riam miat, ki jaiñ ba rem, ki jaiñ ba itynnad, ba kumta ter ter. Te namar kata nga mut ban ong para bangeit, i ba naduh ba sdang ki briew, naduh ba sdang ka history jong u briew ha kane ka pyrthei, haduh mynta mynne ngi la sdang ban riam. Bad ka jingriam ka pynitynnad ïa ka jinglong briew man briew jong ngi, ka pynbha briew ïa ngi. Ha ka don saw tylli kiei kiei ba ngi donkam ha ka jingim. Kaei kata nyngkong? Ka bam ka dih. Donkam ban bam, donkam ban dih, ban im. Kaba ar, donkam ka lyer, khlem ka lyer ngim im. Kaba lai, kata ka jaka sah jaka dem, ki ïing jong ngi. Ym lah ban im shu im sngewthuh ta sha khlaw, sha madan, sha madiah. Hap don ka jaka ha kaba ngi sah. Don ki briew ba sah shapoh krem maw, shapoh krem, dei kato ka jaka sah jong ki. Bad kata kaei ba ngi khot ka ïing. Bad kawei ka jingdonkam jong ngi, ka riam ka beit jong ngi. Kawei ba donkam, ngim lah. Oh, phin ong donkam, donkam riam. Nga lah ban im kum ki khun ki mariang da kaba syaid sngi, da kaba syaid ding. Tang ba khadduh hi, kaba nang ïaid ki por phi i donkam ba. Te namar kata ka riam ka beit ka dei kawei ba donkam tam. Donkam tam ha ka jingim jong ki briew. Bad kaba donkam tam ngi nang ban riam, bad ban itynnad ïa lade, ban bha ïa lade. Te mano mala kato ka history kumno ngi riam. Te ka jingkylli ka long kum kane. Kiei mo ka jingthmu jong ka riam ka beit? Kiei ka jingthmu jong ka riam ba ngi don? Lane balei ngi riam? Ngi riam nyngkong ban ïada ïa ngi na ka jingshit jingkhriat jong ka mariang. Ban ïada ïa ngi na ka jingshit jingkhriat jong ka mariang. Ngi riam ngi beit ban ïada ïa ngi na ka jingpaw lyngkhuid ka jong ngi. Ngim lah shuh ban im lyngkhuid, paw khmat kiwei lyngkhuid, ban da ïa ka jinglong lyngkhuid jong ngi. Donkam ka riam. Kumba ong ki por hyndai ki riam kumto, ha ka por jingmynta ngi riam ban da ïa ki. Ngi riam ban pynsyaid ïa lade. Ha kane ka ngi dang dei ha ka aïom tlang, dei ka jingkhriat. Lada phim ban riam te phi kaba ma ngi lah ban ïap. Te ngi riam ban pynsyaid ïa lade. Ngi riam ban da ïa ngi naei? Da ki khñiang jingpang. Khñiang jingpang, ki khñiang ban dait ïa ngi. Ha ka kti kjat jong phi jong nga, phi da ka riam phi da ïa kita ki khñiang jingpang ki bym lah ban dait ïa ngi. Bad ha ka riam jong ngi ka da ïa ngi namar da ki mrad. Da te phi dei sha ki briew ksew dait ïa phi. Da phim don jaiñ ksew ïoh ban dait da kaba suk, da don ki jaiñ. Ym lah ban dait ha ka rukom ba mut ban dait ba kin ngam ki bniat jong ka dohmet jong ngi. Phi ki ïada ïa ngi na kine kiei kiei baroh. Ka riam ka beit ba ngi don ka leh aïu? Ka pynitynnad ïa ngi te phi. Phi riam ki jingriam ba itynnad, eh bhabriew u ka ki, eh ki bhabriew namar ka riam. Ba ka dei ka juk ka jong ngi, phi i ngi la ïariewspah, la ïoh ki jaiñ thaiñ kiba itynnad, ïa wad ki jaiñ ba itynnad. Briew ba sniew briew, ka briew ba sniew briew, ka mon sniew dur, nga ba ong, ka dur kam da itynnad, da u riam itynnad, i samla, i bhabriew itynnad. Te ka riam namar kata peit, ka pynitynnad ïa ka jinglong briew man briew ka jong ngi. Haba ïa kren shaphang ka riam, bad ha ki niam ka rukom jong ki don ki niam, don ki jingriam ha ka niam ka rukom, u nongleh niam u riam da ki jingriam ba dei bad kato. Kato ka jingriam ka pynitynnad, ka pynshongkun ïa kata ka jingleh niam jong u nongleh niam. Man la jan, man ki niam ki don ki jingja riam, ki jingja riam ba ki nongleh niam ki leh ki phong, bad itynnad. Kam jingleh niam kam dei ban long shu long madan madiah kumto. Te don ki riam, ki tiar riam, ki tiar pyndonkam ha kñia ka khriam. Peit, kaei kane? Ka hikai ïa ngi ba ka riam ka beit ka long shisha kaba itynnad, kaba donkam ha ka jingim, ong phareng part of the life of man. Ka dei shi bynta ba ka jingim jong ngi ki briew. Ym lah lait, ym lah kiad. Sdang phi im marwei, wat marwei ruh, ka mariang kam shah ïa phi ban long kumta, hap la riam. Nangta phi phai sha ka pyrthei, man la ka jaitbynriew ka don la ka rukom riam jong ka. Ki briew ki ithuh phi long ki jaitbynriew ïa u, na kata ngi ki nong India ki don kawei ka rukom riam kaba kiwei sha Europe kim riam kum ma ngi. Ki tang shu ïohi ngi, oh, ki ong kine ki nong India. Ngi kiba long ki riewlum sha ka dong ka snat jong ngi. Ngi ki jaitbynriew Khasi jong ngi. Ki longshuwa manshuwa jong ngi ki hikai ngi ban riam ka jingriam ba itynnad, ba ri ïa ka akor ka burom. Phi, namar kata ka jingriam jong ngi, namar kata man la ka jaitbynriew ki briew ka don ka riam, kato ka riam ka pynithuh ïa phi, phi lei da ka jaitbynriew ïa u, ka riam ka pynithuh ïa ngi ruh ngi long ki briew kaba kumno. Nga riam bha, nga riam sniew, nga riam khlem akor. Ki ithuh ïa ka jinglong nga kum nga shimet. Bad ka jingriam jong nga ka kren ïa ka jaitbynriew. Oh, kato ka jaitbynriew pleng ka long riam khlem akor kane katai. Beit. Namar kata naduh ba sdang ka don ka riam, ha ka jaitbynriew ka don ka riam, ha ka ri ka don ka riam, la ki jong ka jong ka jong. Bad ki briew ki ithuh ïa ngi ïa ka jinglong, ngi wan na kaei ka jaitbynriew, ngi wan na kaei ka ri, bad khamtam ka ithuh ïa ngi, ngi long ki briew ba kumno, nga marwei, nga shimet, phi shimet. Na ka riam jong phi ki briew ki ithuh no briew, jaitbriew ba kumno. Briew kum mynta nga ïohsngew mynta, ka Paulus u kyntu ïa ki kynthei, ngam ong ïa ki kynthei hangne, u kyntu da riam bha, riam don akor. Peit. Namar kata ka long ba don akor, donkam haduh katta katta ba ngin sngewthuh ka jingkordor ka riam ka beit ba ngi riam. Kam dei ba ngi shu riam, oh, nga dei ban riam. Ka don ka jingmut shalyndet. Kito ba nga la batai mynne, ka jingthmu. Ngi dei jingpaw khlem akor, khlem rang ha khmat kiwei. Bad kumta ter ter. Kaba bud, ka jingkylli ka long, hadien ba ngi la kren shaphang kito ki jait riam ba ngi don, ka riam ba ngi pyndonkam. Ka jingkylli kumno ngi riam? Kumno ngi riam? Kane ka jingkylli kaba nga kwah ban jubab ha ka jingsngewthuh jong nga. Bad nga kwah ban pynshad ha phi ki paid ba sngap ïa kane. Ha khlem pep, ka jingriam kaba ngi dei ban riam ka long ka jingriam don akor. Don akor kaba Paulus mynta u sneng ïa u, ha ka shithi jong u Timothy, u sneng ïa ki longkmie jong ki kynthei jong kumno ban riam, ka jingriam don akor, donkam bha. Balei donkam ban riam don akor? Ngi im bad kiwei, ngi sah bad kiwei, ki briew ki ïohi ïa ngi, ngi ïohi ïa kiwei. Bad haba ngi riam da kano kano ka riam, khamtam ka riam khlak, ka jingriam khlak. Kaba mut ka jingriam bym don akor, ka jingriam khlem akor, baroh ki khmat jong ki briew ki peit sha ngi. Ba ngi riam kumba long lem kiwei, itynnad, kim da pyrkhat than, kim da peit than, kim da mut than. Da ngi riam khlem akor, riam khlak, ki khmat jong ki briew, ngi dei ban kynmaw, nga riam kumne baroh ki peit sha nga, te ki phew ngut ki peit sha nga, da nga riam ka jingriam khlem akor. Ka leh aïu? Ka pynktik, ka pynlong ïa kito ba peit ïa ngi da ka jingpyrkhat bym long, da ka jingpeit bym long, da ka dohnud bym long, bad kumta ter ter, ba kata lehse kato ka jingriam ka long ba ïalam, ba ïalam ïa kiwei ban leh pop, ban leh pop. Ki rit ki ria jong ngi, la nga u rangbah nga riam khlem akor, ka jingriam bym long, ba ïalam ïa kiwei ban leh pop da ki khmat jong ki. Pynlong ïa ki ban, ba ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Pynlong ïa ki ban leh pop da ka dohnud jong ki, da ki kam ki jam jong ki. Kato kam long. Te namar kata donkam ban riam don akor, don akor, wat riam khlak, wat riam khlem akor, ba pynlong ïa kiwei ban leh pop. Pynlong ïa kiwei ban leh kiei kiei bym dei. Ngi pule ha Gospel jong Mathaios lynnong 18, 6, 8, 6, 7, 8, 9. Haba kren ïa kane, Jisu maham kawei ka jingmaham. Wat shah ba ki kam ki jam jong phi ka long ki maw jynthut ïa ki barit. Te nga la riam khlem akor, te ki phew ngut ki ïohi ki jingriam jong nga, nga la pynthut ïa bun bah. Te Jisu ïoh kum kito kiba long ka nongpynthut ïa kiba hok, kiba shita, kiba pale, ong shim da u maw tyllian, teh na rnang, bret sha duriaw. To ngim don duriaw hangne. Ka mut bret shaei shaei phi bret, ba kum uto u briew, kum kato ka briew, kim dei ban don ha kato ka jaka. Peit namar kata, nga ong riam don akor, wat riam khlem akor, wat riam i sait met ban peit, i sait met ban ïohi. Kata kam long. Namar ka pynlong ïa ki briew ban leh pop da ka jingpeit jong ki. Ngi pule ha kitab Kohelet. Ka kitab Kohelet nambar, ka lynnong kaba nyngkong, 6, 6, 7, 8 u ong. Kynmaw, ki khmat kim ju thait ban peit ïa kaba sniew, ïa kaba bha. Bad kiei kiei ba khlad, ki briew kham peit ban kiei kiei ba ïuh. Kiei kiei bym don akor, to ki briew ba phah eh kum kato kin ong. Hynrei kiwei ba kin peit bad ka jingpeit jong ki ka ïalang, ka rung sha ka jingbiang jingmut jingpyrkhat jong ki, ka pynpyrkhat ïa ki, nangta ka rung sha ka dohnud jong ki, ka pynlong ïa ki ban leh pop, ban pyrkhat kane kata phi. Te namar kata ki rai maw rai dieng na ka jingkhlem, jingrim khlem akor ba i khlad, ba pynlong ïa kiwei ban leh pop ha ka jingim jong ki. Te halor kane ka nongrim ba gospel jong u Mathaios, u Mathaios u thoh ïa kane gospel ka lynnong 18, 8, 9, 10 u ong, sumar da ki khmat jong phi ki pynleh pop ïa phi, khlaw noh ïa ki. Shim noh ïa ki. Lada ki kjat jong phi ki pynleh pop ïa phi, kti ki kjat jong phi ki pynleh pop ïa phi, ot noh ïa ki. Peit. Kaei kata? Ka pynleh pop ym dei tang ïa nga. Haba nga rim khlad, rim khlem akor, ka pynleh pop ïa nga, ngam tip lehse ngim mut ban leh pop, uba rim kumto, kaba rim kumto, lehse kim mut ïa kata. Lehse ka jingrim jong ki, ïa ki ka sngew ba kam long, ïa ka nat, ïa kiwei ka pynleh pop. Lada ka pynleh pop ïa ngi da jingpeit jong ngi, jingkti kjat jong ngi, ong u Paulus, ong u Mathaios Bakhuid ha gospel mynta, ka long ba ngi dei ban kiar rai maw rai dieng. Nga ong rim don akor, rim kumne, rim da ka jingrim bakhuid, ba itynnad. Itynnad, ki ïalade phi sngewtynnad, kiwei ki sngewtynnad ban peit. Wat rim jingrim kiba kiwei kim sngewtynnad ha ka jingim man la ka sngi ka jong ki, ba ki leh ïa kito kito bym dei. Kam long namar kata. Kata rim da kaba, ka ban rah jingkyrkhu. Ka jingrim ka dei ban rah ïa ka jingkyrkhu. Ba pynlong ïa nga ba ngan duwai Blei, ka pynlong ïa nga ban paw da kata ka jinglong babha. Ym da ka jinglong basniew. Lada nga don ka jinglong basniew ban kren kumto, ka jingmut jingpyrkhat jong nga hi lade hi kam ai jingsuk ïa nga, ka pynpyrkhat ïa nga kumno kumtai. Ba da kito ba peit lei lei, ba peit lei lei. Ha kane ka juk lada ngim sumar, ngi sngewthuh kam lei lei, ka lei lei. Ong ngam lei lei, nga rim kumne, ngam lei lei, ka lei lei. Ïa nga kam lei lei, kiwei ka lei lei, ki ïa nga. Kin ong une u briew ba kumno, kane ka briew ba kumno. Phi, namar balei nga ong kumta? Ngi im bad ka imlang sahlang, im bad ki briew. Te namar kata ngim dei ban rim ban long ka daw ïa kiwei ban leh pop. Nga ong leh pop ba ki jingmut jingpyrkhat, leh pop ba ki khmat, da ki khmat ba ngi peit, da ki kam ba ngi leh, ka dohnud jong ngi. Te namar kata ka rim ba ngi rim. Ka jingrim ka long ba donkam, nga ong mynne, la husiar namar kata rim don akor, wat khlem akor, wat long ka daw ïa kiwei ban hap ha ka pop ha jingim man la ka sngi jong ngi. Ha kane ka juk kaba ngi la ïa stad ban thaw ki, ban thaiñ ki jaiñ itynnad. Ki jaiñ ha kata ka rukom ba ki long itynnad. Shong shisha kaba myntoi ïa ngi. Tang ba ngi pyndonkam ïa ki, ngim nang pyndonkam ïa kata ka rukom te kam long. Te namar kata hap husiar ba ngi dei ban rim jingrim kaba itynnad, ba ki ïathuh ïa ka long briew man briew ka jong ngi ruh ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi. Bad ngi ki rangbah, ngi ki rangbah, ngi hap ban hikai ki khun jong ngi ban rim ki jingrim kiba bha. Jingrim ba don akor. Ym dei jingrim ba i khlad, jingrim ba ki briew ki kren kumne kumtai, sharud shakiar. Khamtam ha ki public function ba ngi don, ki kam paidbah ba ngi don. Ha ki kam paidbah khrui khrui khrui, phi riew kan lah de, ki phew hajar ki peit sha phi. Hato ngi shu pyrkhat, hato kane ka rim jong nga ka long jingmyntoi ïa nga, ka ai jingsyaid ïa nga, ka ai kane kata, hato kiba peit ïa nga ki ong kumno? Shish, uto u briew. Ngim mut dur te. Ka dur jong ngi natural, Blei u la ai ka dur, ka met ka phad ba itynnad. Donkam shu ban at ïa kito kiba long artificial ba bym long. Ka long rim kat ban biang, jaiñ thymmai ba biang, ba rem lei lei, lei kam dei ban long pat ki rim, ka met jong ki paw. Paw ki, i khlad ha khmat kiwei, bad kiwei kam long. Te ngi dei ban hikai. Ngi dei ban hikai. Ngi ba rangbah, ngi ki kmie ki kpa dei ban hikai ki khun jong ngi. Bad ki khynnah ki dei ban hikai na ngi. Ki kmie ki kpa ym dei ban shah ba ki khun ki rim khlad. Kam long. Ki kren ïa phi ki kmie ki kpa. Phi ban rim ki kumto, ka dei na ki kmie ki kpa. Nangta sha kine ki khun. Ba kane ka sa long pateng la pateng. Kane ka rai bih. Ha kane ka juk ka jong ngi, ka juk pathuh bud. Ïa i bun kiei kiei ha ka pyrthei. Ngam ong kiba sniew suda. Kiba bha, tang ba shong phi, phi kam ïa ki kumno, phi leh ïa ki kumno. Kata phi, ha kane ka juk ka jingpathuh bud. Ki briew ki nang ban hikai ïa ki, ki i ba kiwei ki rim. Ki i ba kiwei ki rim ki leh kum pathuh bud. Kato kam long. Ngim dei ban shu pathuh bud kulmar. Kam dei pathuh bud kulmar ïa ka rim ka beit. Lada i kiwei ngam ong ïano ïano hangne. ka dei ïa phi ki paid U Blei, ki paralok ba ïeit eh ban ïasngewthuh kaei ka jinghikai ka ngam ban ong, jinghikai ba ngi han husiar ban ym paw bieit, paw lehraiñ ha khmat kiwei. Phi pynitynnad, hooid itynnad, phi sngew itynnad, tang ba kiwei pat ki paw, ki lehraiñ. Teng teng ngi lehraiñ ba peit ïa phi ban ba phi riam. Ale, ïano nga ong phi, nga ong ka lum, ngam ong ïano ïano. Teng teng ki briew ki lehraiñ, ki lehraiñ ba peit ïa ngi ban ma ngi ba riam kumto. Sha nga ba riam kumto nga dei ban lehraiñ. Ki briew kin ong shi kyndong kin ong ïa phi, sha lynti shi ryngki kin ong ïa phi. Haba khadduh kaei? Sha kato ka briew, u na ka, lehse u dei u na ka, lehse kato kaba da ka wan da ka jinglong awria. Kawei na ka jingpynshitom U Blei ïa ki nong Sodom bad Gomora, nga tharai ka dei kane. Ki ïashad na muh na main, ki ïashad da ka rim bym long. Lehse ki tiar kita, ki sok skor, ki pyndeng, ki ïashad khlem awria. Bad haba khadduh U Blei u dom. U Blei um mang ïa ngi ban long kumta, U Blei um mang ïa ngi ban long kiba khuid, ban long ba suba. Ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong 6, u kren u Paulus shaphang jong ngi u ong, phi dei ka tempel jong u Mynsiem Bakhuid. Phi dei ka dur ka dar jong U Blei. Te kane ka dur ka dar jong U Blei ka dei ban paw itynnad. Ka dei ki briew ka dei ban ïaroh ïa U Blei ka jingbhabriew jong ngi. Khlem la at kine kiei ba long khyllah. Rim bha, rim miat, balei em. Rim dei ban paw kiba long khyllah. Sa kaba ki briew ki ïaroh dei bha briew, aja bha dur tu briew, ka dur ka dar tu briew ba itynnad ba kin thoh pynban, ka dur ba la itynnad lypa pynsniew dur ïa lade da kito kiei kiei baroh. Te namar kata wat na pathu bun. Wat ïa ngi rangbah hikai kiwei pat, wat kmen ban ong ma kita ki leh, wat ong ma kita ki leh kumta nga dei ban leh. Hap tip hi la ka jong ka principle, la ka jong ka jong nga dei ban leh kumne. Khamtam kumba nga ong mynne, haba ngi paw, ngi dei ki briew ba paw ha khmat public mo, pat paidbah. Baroh ngi, i mar kiwei, phi leit sha ïew ki briew, phi leit sha ki kam niam jong phi ki briew, ka phi leit ïa ki briew phi rim kumno. Te namar kata ngi ki rangbah, ngi kynhun, hap ïa husiar, hap ïa hikai ïa la ki jong ki paid ban rim don akor ha kaba ban pynsngewbha ïa U Blei, pynsngewbha ïa ki briew. Lada nga rim kam pynsngewbha ïa U Blei, kam pynsngewbha ïa nga, kam pynsngewbha ïa ba peit ïa nga, ka long sniew shisha, kam pynsngewbha ïa ba peit ïa nga, kam long. Namar nga dei khun jong U Blei, nga dei ka dur jong U Blei, nga dei ka dur jong U Blei ka dei ban paw khuid, paw itynnad. Peit Adam bad ka Im, Adam bad ka Im ki sngewthuh ba ki long lyngkhuid, ki sop lade sla jait. Da ki sla dieng, ki sop lade ba ki paw lyngkhuid. Ki dei ka jingleh kumto ka rim khlem akor, ka pynpaw ba ngi kwah ba long lyngkhuid. Ngi kwah ba leit phai biang sha ka juk jong Adam bad ka Im. Don bok U Blei u ai ki ka jingtip lem, u ai ki, oh namar ngi lyngkhuid ngi tap lade ngi phet. Hooid ki phet namar ki la leh pop. Hynrei ki sngewthuh ruh na ka jingleh pop jong ki, ka jingbym kohnguh jong ki ka aiñ jong U Blei, ki leh pop ruh ha, lehse ki sngewthuh ba ka rim jong ki pleng, ka rim ka beit bym long jong ki ka lehraiñ ïa ki ha khmat U Blei, te ki tap lade. Te para bangeit paralok beit eh, nga ha kane ka step nga duwai Blei ba ngi kiba riam ngin riam bha, ngin hikai kiwei ban riam bha, ngin hikai kiwei ban kiar rai maw rai dieng da ka jingriam kaba long, kaba long khyllah, ba pynsngewsih ïa U Blei, pynsngewsih ïa ki para briew, kaba ki briew ki ong phareng, ba ki comments, comments jong phang jong phi, da ki ithuh ithaw ïa phi kin ong baroh. Lynter ba ngi duh la ka jong ka nam ka burom, ngi don la ka jong ka nam ka burom, ki dei ban ri ïa ka. Naduh ka rim ka beit, ki ktien thylliej ba ki kren, ka ïaid ka ïeng jong ngi. Kata dei ka thong ba U Blei Nongbuh Nongthaw u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei. Nga duwai na ka bynta jong phi, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïa koit ïa khiah mynta u snem, ngin lah ban nang leh bha shuh shuh ba kito ngin hikai ki khun kiba rit, khun rit jong ngi ïa ka rim ka beit ba don akor don burom. U Blei u kyrkhu, ki briew u kyrkhu, ïa lade ruh phi hun. To, namar kata pynkoit na ka step, da ba khot ïa U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Blei Trai Kynrad, khublei shibun, nga ai kaba hikai niam mynta ka step shaphang kawei ka jingdonkam jong ngi ka dei ka rim ka beit. Bym ong kumno ngi pyndonkam ïa ka. Khublei shibun. Ki sngewnguh ïa me Blei, me ai ngi ka rim ka beit. Lyngba ka jingstad jong ki briew ban thaiñ ban suh ïa ki jaiñ, ngi ïuh ki jaiñ, ngi rim ngi beit da shisha. Ma Blei, lada ngi teng teng kum ki briew ba tlot, ngi klet ban rim ha ka rukom kaba dei, ngi mynta ka step ka jinghikai niam, ngi hikai Blei ban im shisha ka jingrim kaba pynhun ïa me, pynhun ïa ki para briew, pynhun ïa lade. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long, kaba nyngkong, mynta, barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor bad U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.